Sachisin ngi pding sobai phi sya kapuli khubor ngap sipang. Menta ngin puli phi na ki khubor kiba na syabar ke jela. Hadin riu kenta yo pelaj kibor pulit ya usamla basakut ha kawa tista. Kang tok jiliu wei usamla ubala laifus nem karta ula sakut hapdeng kawa tista hadu kemba hendriu kenta layathu baula sya pelaj im no na kibor pulit ha kajan miet jong kasngi palai. Katei jingjia kelajia ha kasinong singtam kasinong kaba jingai kemba laifu kilometer na kanong ba kangtok. Katkum ki jingyo lum kubor layathu ba utei u samla ubalatip kerteng kumu kushal rai ula leksha katei kawa ban lektam dieng yap hendrai ula sya rong ha ka umsau bat sakut pat ha wei umau uba he ubla don hapdeng jong katei kawa ba. Na ka daw jong ka jingkiu ko ha katei kawa layathu ba utei usamla umsum lala syu ban kam ne jingi sa siliang wa bat ula sakut ha utei umau hadu kemba hendru kentai Yau teu samla layathu ba na kaliang ki bor pulit ki lala ban pelaj im da kaba pendon kam da ki kali pu silum bala pendaj harengkat kawai ka green. Katkum ki jingyo jingtip layathu ba utei usamla uladei unong trei jong ka Mankind Pharmaceutical Company bat udei ru unong song snong ba tenrai jong kanong ba Darjeeling. Yau teu samla layo ban pelaj im da kibor pulit kathai sing tam bat temi tarku harengkat kajing ya treilang bat kibreu jong ka NHPC bat kibor pahara jong ka Indian Reserve Battalion. Sakani goi padik khubor. Klat lai phubungut na kajingjia slei ha kajilla Assam. Slei palat lai hajar kisnong. Kawati jiliu. Ha ka step jong ka sngi sajany layo jing tip ba ki jingjia slei ha ka jila Assam kalanang kham jur shushu na ka jingkiu ko dlajan baro kiwa ba kibadon ha ka jila na ka daw jong jing ter uslap ubajur ha ki khendiat sngi ki balalai no. Na ka tei ki jingjia slei ha ka jila Assam layo jing tip ru ba kiladon hadu kumba laifu ngut kinong song snong jong gejela kibladu yalaga jong gejing im. Melayo jing tip ru ba kiladon bon teli ki thany ha gejela Assam kiblayo mat ya gejing hap slap kebajur kabala wandra ru ya gejing chia twa khendeu ha bon teli ki jaka. Katkum gejing yathu jong ka bor sarkar la pentip ba tang ha ka sngi tho dieng kabala dep kiladon kumba khandai ngut kinong song snong jong gejela kenthop ya ar ngut ki khnarit ki baladu yalaka jong jing im. Tat hadu ka step jong ka sngi sajany layathu ba ka jingjia silai ha Assam kalakta ya palat khat khandai lak ngut ki nong song snong na ki arajar khandai spa laiphu teli ki snong ki badon ha ki apra teli ki district jong ka jela. Katkum ka jing pelaj kerwo bala pelaj da ka Regional Meteorological Center kahati la pentip ba ka jinghap slap kebajur kandang yai peteng ha gejela Assam ha ki asngi ki ban sawan bat kumju layathu ru ba baro artli ki jela ki bakentop ya ka jela Assam bat Meghalaya ki lasya penhap ha ka red alert bat tat hadu ka khat pratrik menta ubnai. Sakane koi padik khubor phala. Hadien new pusan snem balayo ya ka jinglai lot. Ha ka sien ka benengkong yo boarding gawai ka sinong ha Jammu bat Kashmir. Kandihi nagar jiliu. Wat hadien new pusan snem balayo ya ka jinglai lot. Ha ka sien ka benengkong yo boarding gawai ka sinong ha Jammu bat Kashmir. New Delhi jiliu. Hadien new pusan snem jong ka jingyo jinglai lot jong gari ka sinong sadal ka bahap hapo ka thany Udhampur jong ka Jammu bat Kashmir kalayo jinglai lo na jing dom bat ka jing bom don boarding bat kane ka dei ka sien ka banengkong ba ka tei ka sinong kalayo ya ka jing shai lengba ka scheme hapo jong ka United Grand Scheme kabala pentrei da ka sorkar pedeng. Sa kawai padik khubor. Sya pensangi trikam ki rel ha ka jeka sangi rel ha second dairabat.
Hyderabad jiliu. Nakadaw jong kajing don kajing yaki kaba lawanra ya kajing yakan ha Secunderabad Railway Station ha ka step jong ka sngi tho ding ban persya halor ka skim jong ka sorkar kami ka aknipat na kabenta ban tungkam yakshipai ibabun ki rel kibalade ban poi na Secunderabad Railway Station kila sya pensange trekam hasua bat sya penpai no sya kibe pat kijaka trekam sange rel. Kumsha kache kuda nampali bat bekum pet railway station. Man kasngi ka Secunderabad Railway Station kala judon kumba lailak ngut ki nonglet nongwan. Bat kane kala khangla cibon yaki nonglet nongwan namar kajingjia kaba ki kajingya le persya ika tegas kim jongka knipan. Lajan laispa tali ki rel ki baju poi bat mi na Secunderabad kila sakta kela. Ti kila don palat nriutuli ki rel kiba yeng ha ka Secunderabad Station bat kibala penkre ban mi kila sya thang bat sya penjulor da kinong yaki. Kinong yaki kila kawang mau yaki rel ha kaba kane kala penjulor katto kane teli ki rel. Kila don bon teli kidukan bam jing bam kibala sya penjulor ha katai gijing yaki. Kihe ka SCR kila yathu ba ha kinong thok kot kubor ba kila don bondeli ki rel ki bala poi ha Secunderabad kila ha ban lek phai no sha ki weipat ki jaka sange rel namar ba la dep banta yaki halo ka jing don jong ka ne ka jing yaki kinong le jing lek ki ba la lek sha katay ki jaka sange rel halor ka jing thmu ban lek shong da ki rel kila ha ban mare bat phet nak kabenta banyada yala ka jong gajing im. Sa kani ka way pade khubor. Sa siet yap uhe pulet ha Jammu bat Kashmir. Srinagar jiliu. Way uhe pulet ula sa siet yap ha kile no ha kapor ba udang tre ha ka way kalengka kabahajan ka yingsa jong u kabadon ha Pulwama district jong ka Jammu bat Kashmir. Layathu kihe pulet nin kasngi. Ya kemet yap jong Sub Inspector Farooq Ahmad Mir lalap ha kalengka kaba jong u kabadon hajan ka yingsa jong u. Kumba la yathu katulong kubor la ong ba umir ubadei unong shong shinong jong ka Sambora kabadon ha kathan jong ka district ba syapang syati jong ka Kashmir ula sya sit yap ha kile no ha kapor siteng miet jong ka sngi tho ding bat ksni sajan. Ya kemet jong Farooq Amir jong ka Sambora ubalasya tungkam haga kunhun IRP Arfulai BN lalap hakalengka kabahajan kayingsa jungu. Haga biya day bat kajing toket kala pelong haswa laong ba ulami na ying ban letre hakalengka jungu hagajan miet jong kusing thok ding ha kaba ulasya sit yap no ha kile no dag ba penon kam de pistol. Lai thu kipulet jong ka Kashmir Zone Police ha kajing tho balapha lengba ka Twitter. Mentang ilapo si bakot jong kanega pulih kubor ngap sipang te kublei pi baro kublei sibon.